Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Nakani ke Jala Meghalaya, kiba hapo ka Shatri jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union, bat ke North East Regional Domestic Workers Movement, haka khandre trek mantab na jillew 8000 kat khandai. Kila rakhe ya ka International Domestic Workers Day ne ka Sngipuram jong ki nong tre ying breu. Ha ka jing rakhe ka bala perlong ha auditorium jong ka school St Margaret High Secondary School Shillong ka bahala imkhra Shillong. Lawan banishim talang da ki spangot kit khot jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union ki balawan na ki snong bagi kentot ba pher jong ki district ka Jala Meghalaya. La sakhilang ru ya ki ne jing rakhe da Deputy Labour Commissioner uba PT Bla Ubalalong Kongsan, Rengkat Kajidan Lang, ka Provincial Jong ka Jingeselok Missionary Sister of Mary Help of Christian, Jong ka Shillong Province, is Sister Mary Concepta. Kinong yalam Jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union, but ka North East Regional Domestic Workers Movement. Bakantop, ya ka President Ikong Elbina Nongklau, ka Regional Coordinator, is Sister Teresa Salam Thangi, but kiwe. Hakani kasngi, kaneka kanhon klasyam ru ya karai ban sele ikan do biang yo menteri rang ba kajela ukon rat ke sama ban bot det biang ye ki dorkhas jing dawa ba kaseng gladap IT khamen chua shaka sarkar jela ha ka be dei ba ka jing dawa ba ka sarkar kan thau no mardor ye ka tripartite welfare board ka ban pet ye ki jing e ba ki ken thai ki ba em kamai jakpo ta ka batrei balasngi ha ki yeng breu ki nyo lam ye ki jing mentoy ki bayareng kat para breu Sultanat Bakadon kini ke North East Domestic Workers Union. It's kan ongkumno pidai ben shem ni kini kebu pidai ben kenturu ki pala domestic workers yang pi ben join ni kini union. Pi kan mau don ke wei ka jingi thok khana ka bo tu kpa iti khon usim phate iti ding. Pi kan mau tu jingi thok khana ki don ki khon saungot ki bam ye dai jingmut. Uai ki kiding wong sim kedia we pila dala kedia bro chi bunch pi bundle kimla denam dena it's the same way marway pimla le kan ma we kata marway pinamla le andre if you don't the fi red kan no ro if you don't as a group if you trailang as a group mdon ka ba akamat jong pi example udkiu dei berit ba marway udkiu na le yo andre she group kila they built an anthill denam dena that is what your movement is all about dada ki breu nani ka sarkar nani kino kim I ka jing don ka jing ka importance ka jompi andre as a group kin see ka 86% of the unorganized work ka bapun kiwi ka GDP jong kri India is 86% kadai na po unorganized work, unorganized labor. However, nakanik 86% a chunk of it a chunk of it kadai ka domestic workers. They balai pat kimla ban recognize kini ka down na balai ba kitre hapo ki yeng hapo ki saw konro jong ki yeng. Dainam daina ndon bay I na mar fiklam tre po factory fiklam generate fiklam penmi iki products handrai fi penmi iki the most important I penmi ka service kai ka bang ni sei I bha kalong ba ki domestic ki ka kam domestic workers ki le kadai ka kam bay email I sei le kadai nam daina kadai kata kadai ke bangi seklan ke kam ke bagi domestic workers kile kadai ke bagi on traditionally it's the mother's job kadai nam dai na thrai ha jing skau changa ka skau kadai fi ngam tem they it's a mother's job they kata kadau ke penlong ngi ban take it for granted as a society kum ko society dan kum ko community ni shim it for granted that kini ko say done by he that is what ka and on kuno ka bangishim take it for granted but kadai ke say long ke say done ke say ya be kumne
ke ngim ju bon ngi ngim appreciate ke bang email le hayeng dai nam dai na ngim ju kan mau wan ong email de la shit dap shet ha dala dai por bam dala dai khot bam ja ngi dai bam ja dala dap shet email ba bang ro ngim kan mau wan ong email ani thank you kubre si bon ba phila shet ani phila pun kling ani phila pun sai ki jan ju ngai kata kadai ke jinglong ke jingi bangim la pun appreciate handai kala dai ke por ngi bangin dai ban change no ikani ka mindset bat ngakerman balang langba kani ka movement ke jong phila ban wan ra ha ke community hi kumbangan discuss mentan bat sister hi ngong ke sarkar kat pan poi do ke level ke sarkar kadang slam handai ngi dai ban change wa ngi dai ban pensu thu shai ia ke society ke emlang salang papet kini kedai ke kam ke bongongsan ke working ke bagi domestic workers kile kedai ke bongongsan but ngim dai ban take it for granted kum bagi ong krien pareng te ni ha ban change ndai kum no mengin change ni ha ban tre lang kum ba fi tre as a movement kim la ban le marway fin ha ban tre as a movement ban sensitize kibreu ke ba yang sepangga domestic workers movement